ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Erïong ka bajur ka bora lang yu labba bat yu pria kala Syllad ya ki babun ki benta jo ka than 3.7 ni kam tam ha ka than Jirang ka blamat ka jing Julor na ka jing syarat ki tenum Ïing bat ka jing Julor jong ki jing thong jing tam kat kum ka jing tep le lum le thu ba ka snong saliang bat ka snong salani ki ki ar li ki snong ki bla syak ta jor pha hadu ba ka we ka Longkmie ka bla tip kerteng kum ka khuni kiling kala Mynsaw jor ha ni jing ja bat kum pasau Tylli ki long Ïing ki la syak ta Block Development Officer ke Jirang si anak di blok Dr. Prabitra R. Hajong ha ke jing kran unong lum kubor ula pentep bakani ke leja ha ke por ke masau buje jan met jang kalai poi trek luber arjar pasau kar hadu bagi Ïing kisam kila syarat lut bat ki dieng kila kelem hasurok bat ka ru ya kalentia nakaliang jong video lem bat ki pulit jong karani border outpost ki lalit marmar jeng ni jaka ndai kila sakut halenti namar ka jing kelem jong ki dieng hapdeng surong video lo bat haru ikinong snong ban ri sipor ha ki Ïing skol bat ki Ïing dorbar ki badan ha ni snong khnang ban lak na uslam bat nakal air kat pak sorkar kadang pen kre ikila cingarap kat hadu la pen mi ikne khubor layo jing tep ru bagi dang don sa ki wik snong ki syak ta jor ha ka jing Syllad jong ki Erïong bat ka jing hap jong pria kuma ka snong nong rim Jirang